ya ke jingkiu jong ki active cases ke sorkar klasim ya karai bahapo ka Shillong agglomeration barok kidukan ki bangi jupli enkang no hadu nyau beji menmit bat nadu kapor pra beji menmit kan sedang ke curfew hadu san beji mestep hapo ka Shillong agglomeration barok kawai nakaliang jong ke government baka jing pendep ya ki bayap la kalong ki bayok covid lane ki bom yok covid bala kumno day ban pendep ya kamet ke jongki hapo arbaji no paisngi hapo arbaji no paisngi kabamut habang ong hapo arbaji ke no paisngi kabamut lada klat menta kasngi klat menta janmit lasai hapo arbaji day ban pendep ya kaniam kerukom bat kumju ya ki benta ki badon kam kum bajule barok sekata kane karai ka bangi sim kalong hadin bangi yoi ya ka jingkiu jong kane ka khlam man lakasngi ngisngu thu ya ka jing ngisngu thu ya ka jing sngosi ya ka jing jinjar mensim jong gitu kalong ying kalong sem ki bamat ya kini ki jing jia ki sngosi ten rei ngapan map nakaliang jong ka sarkar ngimban si ban sim ya kane karai balakum no ki pajba no song snong hapo kajela bakin sngau bah ban burom ya kane ke jing penbet jongi nakaliang ka sarkar naman ngile ya kane ta kamenta ka jing song sngan batru na kamenta ka safety jong ki no song snong jongi hapo kajela barok away hakabedei bat ki ka jingyap covid ka sarkar kala betha renti ya barok ki nong song snong hapo kajela bahadin balara ya kamet jongki haka sunduk syaki yang kisem ke jongki bakin skau bah banem plit ya katu ka sunduk baru bakin skau bah banum penrung hayeng ya katu kamet yap jong kitu ki perlok ki bayo iau new covid henrei kin bu tang hapo baranda baru ban pendep ya kaniam kurukom kum mangala ong hapo arbaji janmit ya ki bor balang ki niam ki baper ki snong ki baper ki komiti snong ki baper bakin ya trelang bat ka sarkar halor jong kani kajing penbet kajong ni